Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Kaseng Henyotrep Youth Council jong ke Maulai Circle. Ha ke Henyotrip upana jeleu arajar arpuai hapo ke jingelam jong Presiden uba Donbok Langkar Lingdo. Kalah kener ye gilat jingerap shiki nongnya kali kamai auto rickshaw ki baju im kamai man lakasngi hamat peran bat hapolo. Kat kum ke jingnya tho jong ki nongyelam jong kini ki artli ki seng jong ki nongnya kali kamai auto rickshaw ki don hado shispa arpu sangut nakakinhon balatip kum kamaroda bat saupu sangut nakakinhon paroda ki balayo jingerap da kini ki marbam ki bala ais ngobha da kini ka seng. Nakaliang jong ki nongelam kini ki artli ki seng nongnya kali auto rickshaw kila penpau ye kejing sngongu kabashikat day ye ka seng HYC kabala kloy ban pai khmat lem shiki nongnya kali kamai hakum gani ka por bakila mat ye kejing nagadau ka jing bam yo la chu ban kamai kaji mentala shibnai tam.